Parliamentary Party Leader ka United Democratic Party hayeng do barthawain ka Khasil Autonomous District Council ki HDC uba Titos Welkan uba Deiru nongilam ka Liang Persha hayeng do barthawain ka Council uloong ba ka jingli kersian UMDC Shusi uba Bindu Emlanong ba UMDC Kunong Krem uba Lambor Malngyang Kadei ka Balden lupa Omshu ka Batmai habakren siklat thai kubor uni nongilam uba Longteng Ru Chief Executive Member barim uloong ba ka Liang Persha ka Council kan yekren ya bon tilikimat nolor ka Klan Bill hakador bartalang ka long haka arhutrik no pra arja arulai Dani even tentu alal gating dek ai di kersan jong ki MDC arngut we nominated but we MDC jong ka nong krem re suka meni tu ba ngam supply ke jeng lek kersan jong ki namar ba tang hadian arp sau kan ta ba ka khlem ke isi ko ka jeng alam jong PDP kini ki perlok kila dep ai ka ki kersan ya ka isi ke alam do ba ni Kelada lupa. Abdi ba Klan Bill kumbarai hapo ka last session tadon ka special committee but kani ka special committee ru aga jing syal ade ban thau ya ka tang hadin ba depth session nei ba susi kalong ba dang form ya kani ka special committee dang haka hinyau tarik December bat ngidang syong dang kawe ka meeting ka taru haka khatwai tarik tena takadaw nong patla ban rak biang ya Klan Bill akan ikan session. Kebun hakimat ni wan rak kamtam hau bedai bat ka rukom trikam jom kani ke isi ila rak ya ka dur jom ka motion bat sibun ki jingkeli rung ila bu sa ngepet ke banja session kin pensyai po house ke ba dei ban pensyai rena kaliang ka jongang la pensyai ba ka senam arjar arway và nakaliang ka government kala ai ngi daka jingtho bangi deban khanglut ki illegal tourist tengi lale ka bade ban